Ngan shu pynkynmaw ba mynta la 28 tylli ki snem ki la tyllun ba KSU ka la shim ïa kane ka sienjam ban ai khusnam ïa ki samla pule. Ba ngan ym klet ban ïai pynkynmaw ba da ïa ka dien jong ka jingprat lynti bad jingïalam jong KSU ban ithuh kyrpang ïa ki samla pule ha ki snem ba hadien, ka sorkar ruh ka shim lang ïa kum kane ka sienjam. Kam dei ba ong ba ka KSU ka kwah ïa ka ban pyni ba ka lah ban organize ki program. Hynrei ngi shim kyrpang bad ngi ai mynsiem, ngi ju pynshlur ïa ki shna treikam ba ki pynlong ïa kum kine ki program. Namar ngi sngewthuh bad ngi shim ruh ba ka pule puthi ka long kawei ka atiar kaba khlaiñ tam ha rukom pyrkhat pyrdaiñ, la ki long ha ki liang baroh. Namar kum ka jaitbynriew kaba dang rit, kaba ngi dang donkam ban kiew, ngi dang donkam ban ïaroi, ngi dang donkam ban khlaiñ. Ka jingnang stad ka ban ha ïaid ryngkat ryngkat ha kane ka juk bad kane ka spah snem ba 21. I Bah Bantylli mynne i dang pynkynmaw ba ngi thylli ha bun bah ki bynta. La sdang ban bun ki ban awei ki ban pyntyllun ïa ka rukom treikam hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga shu ong tang ne kawei ba ka por ka la dei bad ka por ka la biang ba ngim dei shuh ban ai waisah ïa u lakam jong ka synshar khadar hapoh ka jylla ka jong ngi. Ym tang ka synshar khadar, ki kam ki jam, ki rukom pyrkhat pyrdaiñ ki jong ngi, bun sien ngi shu shim pateng bad bun sien ngi shu hun sah ha kata ka pyrkhat pyrdaiñ jong ki nongwei. Hooid, ngi sngewthuh ha ka jylli jong kane ka pyrthei kaba ïar, ngi donkam ïa ka ban tip, ngi donkam ïa ban sngewthuh ïa kiei ki jingjia, ïa kiei ki jinglong jingman jong kiwei pat ki jaitbynriew, jong kiwei pat ki ri, jong kiwei pat ki jylla. Hynrei ngim dei pat ban klet ban sngewthuh ba ka tynrai ka tyllong jong ka jaitbynriew ka dei ban long ha khmat tam. Lada ngi sngewthuh bad ngi pynngam nongrim, pynshong nongrim ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew ha kum kine ki sngi, ngim lah ban len ba ka jingnang stad ka la sdang ban rung ha man ki thliew ïing kine ki sngi. Ki kmie ki kpa wat la ki duk katno katno ruh ki pyrshang ban thaw lah ïa ki khun ki kti ban shim na ka rong ka shah bad ka shan skul. Ngi la kiew ha ka pule puthi, ngi la kiew ruh ha ka khaïi ka pateng, ngi la kiew ruh ha ka ïoh ka kot. Hynrei kawei pat ka jinghiar arsut jong ka jaitbynriew ki sngi ka long ka dor jong ka jingkitkhlieh. Kata ka jingnang jingstad kaba ngi don ïa ki sngi, teng teng ka burom, ka akor, ta ka sot deijuk jong ka mynnor ka la sdang ban jah noh. Bad dei halor kata bynta nga sngew ban ong ngi donkam ban ïa kyrtiang dien ïa ki longtrai, ki dien trai jong ka jaitbynriew, hangno ngi la pynshong nongrim bad kiei kita ki mawbyrsiew jong ka jaitbynriew. Ha ngi pyrshang ïa ka ban ïaid sha ki bynta bapher bapher jong kane ka Bri Hynñiewtrep, ngi ïohi shibun bah ka jingkylla ha kine ki sngi. Ka don pat kiba ong ka don ka jingduh jingkyrmen bad ïoh lehse kan sa wan ka ïa kaba dum ïa ka jaitbynriew. Hynrei nga ju kren barabor, lada kam don ka synñia phin ym ïohi ki khlur. Bad dei hangta kita ki jingeh, jingtynjuh, jingduh kyrmen jong ka jaitbynriew kin dei ban long ka jingphrang ïa phi ki samla. Ba phin long ha shisien ka sngi ki asset jong ka jaitbynriew bad jong ka jylla baroh kawei. Ngi khmih ïa lynti ïa kita kiei kiei kiba bha tam na ki samla kiba long ka lawei ïa ka jaitbynriew. Namar ngi im ha kum kine ki sngi ki ïa kiba don hapdeng jong ka jingïatan, tyllai hapdeng jong ka jingbha bad jingsniew. Ki don kiba dem minot thop kumno ban ïaid shakhmat, la ka long ha ka pule puthi, la ki dei kito ba trei kam lajong bad kumta ter ter. Teng teng nga ju kren barabor ba ka jingkut lad ba ngin kiew shaphrang ha pule puthi, bunsien ka don ruh kata kaba ong ka jingkyrduh ka jingkyrduh. Hynrei ka dei ka challenge pat ïa uwei pa uwei, ïa kawei pa kawei ka longïing. Hynrei kaba kham sngewsih ka long ka jingkhyllem jong ki samla shiteng por ha kine ki sngi, kata ka long ka jingngop bad ka jingkyrmen. Ngan ym ban thait ban kren ïa kane lada kita ki samla ma khmih lynti ba kin kiew shaphrang, ba kin long ka lawei jong ka jaitbynriew. Ki khyllem noh mano ban wan synshar bad mano ban pynïaid bad mano ban thaw thymmai ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te dei halor kata bynta ka nariang jong ka seng ngi ju pynsngew da ka jingsngewrit, ngi ju wer, ngi ju ïakyntu lang ïa ki kmie ki kpa ba ngin ïa tynrong lang ïa kane ka lyngkor, ba ngin ïa pyrsad mynsiem lang. Bad kaba kongsan ka long, nga ju kren la ka long ki nonghikai, ki kmie ki kpa, ka long ngim dei ban tyngkan ïa uta u dieng sympat. Mynshuwa nga kynmaw dang leit skul, lada shah bom ha skul da bym lah kot ne pyndep ïa ki homework, ym nud ban ïathuh sha ïing shah bom kylla. Hynrei ha kine ki sngi ki don ruh ka jingjia ba la ktah da sympat ki nonghikai khynnah skul ïathuh sha ïing ki kmie ki kpa, baroh shi ïing shem leit kynroi ïa u nonghikai. Ka jingkylla ha baroh ki liang, ki don ha bun ki jingkylla. Jingkylla na bynta ka jingbha, ka jingkylla na bynta ka jingsniew, bad ka jingkylla na bynta ka jinghiar dor jong kata ka kor burom bad ka dor jong ka jingïeit. Bad dei halor kata ka bynta nga sngewbha ban ong kum ka jaitbynriew, wat la ngi kiew, ngi hap ruh ban bat ïa ka tyllong ka tynrai kaba ka jaitbynriew kan pynskhem. Ngi dang donkam ïa shibun bah kiei kiei kiba ngi hap ïa ban pyrkhat thymmai kum ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi la hiar asut kum ba kren nyngkong ka kor burom. Ngi la hiar ruh wat ka synshar khadar. Bun sien ha ngi pyrshang ïa kaban ïakren ïa bun bah ki mat ki jura. Ngi ong ba kum ka jaitbynriew, kum ka jylla, ngim pat don da kino kino ki aiñ kiba khlaiñ kiban ïada kyrpang ka jaitbynriew. Hynrei ngi sngewskhem pat ba dang khlaiñ ki aiñ jylla ri, kita ki dorbar shnong ngi ïeit bad ki. Hynrei uwei u rangbah u ong ha ki juk kiba mynshuwa, ki ong ki dorbar ki dei dorbar Blei. U ong hateng hateng kine ki sngi, u ong la bun tang ki blei mithuh ki thaw shuh. Nga kren ïa kata long nga lap ka jingshisha. Kam dei ba ngi kwah ban ïa kynthoh ïano ïano. Hynrei teng teng ki don ki dorbar shnong ba synjor ka synshar khadar. Hynrei ngim dei ban kdew kti kum ki samla kiba la nang la stad, nga kren ïa kata. Ngan pynwandur pynshong nongrim ka long, la ka long ha shnong ha thaw ngi donkam ïa ki briew ba shemphang kiba pro, kumno ban pynskhem ïa kita ki aiñ shnong aiñ thaw. Ba ngi phai ha baroh ki liang. Ba dei halor kata bynta ba ka jingnang jingstad ka bnoh lut ha baroh ki liang. Ba phi long khaïi ka pateng, ka treikam treijam. Ngi donkam ïa ka jingnang jingstad ba long kawei ka waitlam kaba khlaiñ tam marprat lynti ïa ngi ha ka jingim jong ngi man la sngi ba khamtam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngeit skhem lang ba ha kum kane ka rynsan ba ka KSU ka pyrshang, kin sa mih ki samla kiban kiew shakhmat. Hynrei tang kawei, to ïaid shakhmat ka jingpule jong ki da ka jingsngewrit, da ka jingtip briew bad ka Blei, bad to buh ryngkat ka thong ka jong ki. Bad phi dei ban kynmaw, ha man la ka sngi phi jam ha jingim ka jong phi, phi dei ban buh ka jingkylli bad phi dei ban peit ïa ka jingshitrei shitom jong ki kmie ki kpa. Namar nga ju kren barabor ba ka jingjaw ummat ki don ar bynta. Ka jingjaw ummat jong ka jingsngewsih bad jingjaw ummat jong ka jingkmen. Ka shong ha phi ki samla, phin siew kylliang da ba kumno ïa ki kmie ki kpa jong phi. Hynrei nga shu ong tang kawei, kan ym don kano kano ka spah ka phew ba lah ban siew kylliang ïa ki kmie ki kpa. Hynrei tang ka burom ka akor bad ka kyrdan ka jong phi, phi wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ïing ka sem bad ïa ka ri ka jaitbynriew. Kyrpang ha kum kane ka sngi kaba dei ka lyngkhuh sngi ñiap kaba 81 jong u Myllung Bakhraw jong ka jaitbynriew jong ngi. Nga nang pynkynmaw mynne ha ka jingkren hangtei hapoh skulbah NEHU ba u Myllung na ngi u la leit noh, leit mat ïa jong u, i noh bad kin ïa im hapdeng jong ngi. Bad haba nga pyrshang ban puson ïa ki poetry, ki kyntien ba u thoh, ym tang u kum nongthoh poetry, hynrei u dei uwei u nongpynriewspah ïa ka suk ka thiar ha ka thoh ka tar jong u. Bad kita ki kyntien teng teng bun sien ki bun ki jingmut jingpyrkhat, ki bun bah ki jingjylliew jong ki jingmut jong kita ki kyntien. Hynrei haba ngi pyrshang pat ban pynwandur na baroh ki liang, bun sien u kren pharshi ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Bad kita ki jingïathuh lypa ka jong u teng teng ki la jia long ha kine ki sngi. Hynrei Nga sngew ban ong ki kyntien pat kiba u hikai ïa ngi kin long pat ka jingkylli ïa ngi kumno ban pynbha ïa ka imlang sahlang ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad dei halor kata ka bynta nga sngew ban ong ba khamtam shisymbok ïa kine ki samla pule, ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong ka jaitbynriew ïa phi phin long kumta u tiew doh maw 30 na ar jingmut. Ngi la duh ha ka 10 snem ba la leit ngi la duh ïa uta u tiew doh maw. Ngeit skhem ba kane ka pateng jong ngi ngan dang ïaisei ïa shibun bah ki tiew doh maw kiban pynriewspah ïa ka ktien ka thylliej, kiban noh synñiang ïa ka jaitbynriew ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ki kam ki jam, ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kumno pynskhem ïa ka longïing longsem, ki longshnong longthaw, khamtam kumno pynskhem ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ka bynta kaba khatduh ngan ym kwah ban shim shibun ïa ka por halor kane ka singing competition ba la pynlong da ka Khasi Student Union. Naduh ba don kane ka jingkhang dam, ka don pat ka jingpyrkhat ngin leh aïu ha kane ka jingkhang dam. Para nongïalam ki la kha ïa kawei ka pyrkhat pyrdaiñ. Namar ngi ïohi ba teng teng ki jingrwai Khasi ki la sdang buh sha kyndong, la sdang sawa pat ki jingrwai jong ki nongwei man ki jaka. Ngi ong lada ngim shim ïa kata ka rynsan ban kyntiew ïa la ki jong, lano pat, shaei pat ka lawei jong kita ki rangdon sap jong ka jaitbynriew. Ngi ïa pyrto ki kaitor ba tbit bad ba paw jong ka jaitbynriew. Lada ngim ailad ba kin pynriewspah ïa kata ka sap ka phong, mano pat ba pynriewspah ïa kata? Bad dei halor kata ka nongrim naduh mynshem snem, kiwei snem ngi la pyrshang ïa kane ka kam. Ha i bor barit ryngkat bad jingïatreilang khamtam ki nongbishar ba ju don ha syndah bad ka seng, ngi la lah ïa pynïaid shakhmat ïa kane ka jingthmu bad jingangnud kiba ngi ïohi shisha ki mih te ki samla ki hep ki barit ki pyni ïa ka sap ka talent kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ki. Bad kane kan ïai dei kawei pat ka rynsan, ngan ïai bteng ba ka long shi bynta ban sei, ban ailad, ban plie lynti ïa ki, ki lah ruh ma ki ban pyni ïa ka sap ka phong kaba ki don ha ki, khnang ba ka long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa kito ki samla kiba kwah ban kiew na kawei ka kyrdan sha kawei pat ka kyrdan. Kaba kham pher ha mynta u snem ka long, ym dei ba ngi pynrwai ïa jingrwai na kata ka album ne ka thup jingrwai jong KSU, hynrei ngi shim ïa kine ki lai ngut ki nongrwai kiba ngi ñiew tang. Bad ym dei tang ba ngi kynmaw ïa kita ki jingrwai jong ki, hynrei kum shi bynta ba ngi ñiew burom ïa u synñiang u bynhei jong ki lyngba ka thup jingrwai, lyngba ki symboh ki kyntien jingrwai. Namar ki don ki kyntien kiba khia thew, ki don ki kyntien kiba don ka jingsneng ïa ka imlang sahlang, ki don ki kyntien kiba long ka jingsneng ïa ka jingim jong ngi shimet, ki don ki kyntien kiba long ka jingsneng ïa ka longïing ka longsem, khamtam ruh ki don ki kyntien kiba kren ïa ka jingma kaba ap ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngi don ïa kata ka jingangnud ka jingthmu ban pynsngew ba kita ki kyntien kin ïai im, kin ïai kren na kawei ka por sha kawei pat ka por, ba kin long ka jingkyrkhu ïa kiba sngap bad kin ïoh jingmyntoi ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong ki, khnang ban ïoh ban saiñdur ïa ka lawei ka lashai lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kyrpang ïa phi ki para ri ki para doh para snam ha shuwa ba ngan shong. Wat pdeng jong ka seng ka shim ïa bun bah ki issue, pdeng ki jingeh jingtynjuh bapher bapher, ki jingshah kynthoh jingshah beiñ na sharum bad sharing, ki jingpyntieng bad ki jingpynsngewsih ïa ha ki bun bah ki liang. Hynrei da ka jingsngewrit nga sngew ban wer, nga sngew ban khot lang ïa ki kmie ki kpa ban ai mynsiem lang ïa ki khun ki kti, ban shim lang ïa ka sienjam ban wan shakhmat ban tynrong ka lyngkor. Namar lada ym dei ma ngi mano, lada ym dei ma phi ban pyrsad mynsiem mano? Kum ka jaitbynriew ngi donkam ka jingïatreilang, ngi donkam ka jingïasnoh kti lang, ngi donkam ka jingïapyntip lynti lang, bad ngi donkam ïa ka jingïapyrsad mynsiem ba ngin nang ïaid shakhmat hapdeng ta jingtynjuh jingeh bapher bapher, ba ngin nang lah ban ïai kren, ban ïai pynsawa ïa ka sur jong jaitbynriew, ba ka jaitbynriew kan im, ba ka jaitbynriew kan sah, bad ka jaitbynriew kan ïeng rasong na ka por sha ka por.